Kaliang jongka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body haka Executive Committee kapala long ngi penpau ka jing ngo benyau ya kan ni ka jing yai mi jong kino hikai sha surok na koi ka por paniki bandawai ka hok ka jongki kani ka kta ya ka pudi puthi khamtam haki school ki badan duna kino hikai ka jing ja jongki ka lakta lupa Kai kebangitan ban ong na kaliang joka sian kalong man kerpat ke sarkar bahkan tau ya kilat kelenti pan penbait thmai ya ka puli puthi hoi kalawan ra ya ka proposal na ta ka mek ka bang yo I bon ki ba kersian ba don ru ki ba pen pau ya ka jing persya ka jongki ten rei ke ka ba mangi kom ka association gi yang scam habangi pha ya ka proposal sya ka sarkar kalong kani Banadu mensiwa nilayay dawa ya ka sarkar panwanra ya ka uniform system of grant is kata kamot kalong ba ka grant ka balong yarengkat ha ki school baro klem da penepher na phya kardan ki lani kita ki kategoris ba per kendat ni ya pai bali ba kini ki school ki ha penepher ka jing yo hato ka jing itu ya ki kadon ka jing ya pher na kala jungi ko pan pau kum khamtam kum kino pania jungka school gitep ai ki baro na bar nya pande ki kot kisla ki beran kam bat na koi ka por ru ngi jupha ya ki proposal jung sarkar kani ka jing dawa jo ki nong hikai ad hoc pan ong upgrade syaka deficit kadai ka jing dawa jung ki school hi ka ba na koi ka por ki school ki pala don pala san posnam sa posnam ru endai ki me yo kawai ka sarkar na koi ka sarkar ka bala dep ka pen pau ya la ki jong ki daw ya la ki jong ki nongrem ban pen I ba ka jing ai ka deficit kalong ka ba bakala ka ba la le kita ki puar mun siwa bat ka ba klem pen tre kam shu kat kum ki rai jong ki sarkar baro ki bala dep chakmat ka nongrem ada ka jing ai ka deficit ka ba ki ong kalong ba shubu menta kawai ka school pidon shwogot ki noi kai sangut pisiu na kaliang ka school sangut kisiu na ka sarkar kata ka kisiu deficit kamat ka baduna kisiu ya kata ka baduna bat ka dan ru ka jing penbet bana kaliang jo ka school fees ka jing mi kan kersyan ru ya ka tulap jeng kenoi kai ki jing kentiu tulap akam data ter dende kat banang ya ki por kan ni kam sim tri kam su kumta bat kam sim lok su kumta kini ki doi kai ki yo full pay na ka sarkar pat ki kelongkok ki government teachers tikane kadai ka ba ki pen pau probor ban ong ba ki long pan ki palak pen ban ya ki no hikai sarkar ha ke jing yo ka ba ki la pen I ya ka tu ka mek ba ya ka average ka jing sio sya no hikai sarkar pat no hikai deficit bat sya ki be ki no hikai ad hoc ngani ki SSA habangi pe ang tung yo I sya ya ka jing pher ka bobo na pedang jongki Ting ngim don ni ban ong na kam ta ka jing persya jong ki deficit ne jong kinung nu ki kan hon ne na kaliang ka jong ngi yang scam ma kan ong rem kum bang ila ju ai kran na koi ka por lang ba ki jing thok ki jong ni ban dawa ban on ra no ya ka uniform system of grants namar ngi kwa ni thu ang ne ba ka jing I thu ya ki school hi ka long ka ju ya baro ika ban pengkan mau ba haswa ba ki school kin tiuk la ni kin seng ki school kidan kam ban yo ya ka opening permission na ka sarkar ka jing yo ya ka opening permission ka na ki arbanta ka we ki ka provisional ka ba ka regular opening permission ki school ki bam pat fulfill ki bam pat biang lo ki criteria baro ki yo shwai ka provisional hadin anda ki la bia ki sayo ya ka regular opening permission ye kita ki kendon pakongsan ha pan yo ya ki ka opening permission Kabadikong ka school ka debandon ya ka ki kamera kelas ka debandon ya ki toilet ka debandon playground ba kumta tatar. Habe de ba ki infrastructure. Kumju khamtam bandon ne ki no hikai ki bolong qualify. Bantungi ki no hikai bolong qualify. Di anda ki labiang ye ki ne ki sayo. Khamtam ha ki secondary na ka banta ka jing pass jo ki khana ha ka matric ka de ka badon kam la kum no lais nam kidai ban pas
bat kemde benduna ya ka san 4%. Ba nda kila biang ya kini kin sayo ya ka regular opening permission kumjuru ya ka recognition ka baki apply hadin kila yo ya ka opening permission. Bat ya ka affiliation bat ka emboss. Dikini ki school ki layo ya ka jo ka jing itu na ka sarkar. Ndai ka basausi ka long pa ka jing siu pat ka ya pher. Na ka banta jongki. Abaki ni ru ki don ni ki no hikai ki balong qualified kaju ndai ka jing siu pat kala long ka be pher pak la pak wala da ki trai ya ka jo ka kam. Di kom ta na ka lang jong yo i kini ki jing e ki ba ki no hikai hi na ko ka por ki mi asurak pandawa ya ka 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 jongki. Na ka lang ka asyon ni ka ban kan shai ka sarkar ba lara ka sarkar ka banra ya ka uniform system of grants kani ka jing hi kanang wan na ko ka por di kom ta ni na ka lang jong ni ngin sa late ban summit ta ka resolution siya ka sarkar hadin jong ka meeting ya ka bangila khot khlang ya kani ka meeting na ka banta jong paro ki to khot naduk ki president ki secretary ki principal ki headmaster mistress lani ki to khot jong ka managing committee pani wan lang siya ka meeting ka ban long ha ka sitrek mantau benai sitrek mo nong ha uni benai Oktober ha ka por khat weje ha khasi national do par hall mau khar shilong ha kane ke jing yalang ni tai ba pat ngi kwa ban yo ya ke jing mun jor lang jong paro ha sha bangin pha ya kani ka jing terwa ka ba khatu sha ka sarkar kum kinok ne school ka ba ngi la yo i ba kane ke jing e na koi ka por kadang yai wan di kum ta na kalen jong ni ngi kerpat ye phi ki ba dei ki kham tam kinok penya ju ki school ba fair ba phinon ba ne mer ji mot lang bat ngi ha ka te ka sngi ha shiwa ba mangi ngin pha ya kane ka rai sha ka sarkar kuble shibon na ka panta jong phi pat ngi sikundu pat ha wi ka por